Ngapdeng sang bahaya pi para jor sachisin siakan ka channel kisawayom. Da parlok na jim ka kabuban aku blay Christmas basuk ya pi iway pa iway baju ajeng kersian ya ka channel kisawayom da ka pi page ya ki video na ka channel da ka pi share ya ki video ki parlok jong pi da ka pi like ya ki video na ka channel da ka pi subscribe ru ya ka channel. Ngam do ne ban ka bakham kerpang ban ayapi henry tang ka jingkit bokit ruyang bagi jing duai ha ublai nong bo nong thau bon kerkhu yangi bangin don barabor ka jingkai ka jingkhia bangin don barabor ha kai kam ki jam ka jing biang ki kam ki jam jongi bat bangin la ru banya khun persya banya le persya ya ki jing ki bayai wan ha ka jing im ka jongi iwai pi iwai henry leng ba ka jing yai ne leng ba ka jing sia ni leng ba ka jing ki jongi ya ublay unong bu unong thau ubadai ka ju kapor ya utrai Yesus Kris ubadai ukhon ju ublay ubalawan mu long breu siakan ka slap perthai un kerkhu yangi yang gisem ki jongi un kerkhu yangi bayang basem jongi un kerkhu ya ki parasnong para thau jongi un kerkhu ya ki jai ban reu baro hagani satlak ka perthai da parlok kana ka por wa ban kren ai ha ka biade bat ka sni Christmas bat ya ka ka balaji ha po kana ka ri India ilong ki bababok sibon na maridon na kajelam be kalaya kajela ka bakambon nangingidai ki Kristan na kata daw nila ban rakhe lailo kat bangis ngobit nila ban penhe ya kitep kicungi kat bangis ngobit nila ban syat ban kemen ki surok nila ban ya karol nila ban ya skaupa ban penbena ya kejingwan jong jisu sekane ke perthai kat bangis ngobit omdon ba pentut yangi Handrai pat kalong pat kabas go si baki para Kristen kijongi syagi wei kijela jong kari India in om ya keren syagi ai baca siapa ari India kan kapor ya keren tar ya ka baca apo ri India kalong pat kabas si ba ki para Kristen jongi ki badon syagi wei kijela jong kari India kisya pentut kisya penwit baki persyang lana baki trang ban lekmen Christmas shua hak por Christmas hanek shua kasni Christmas ngaku abanya thoya pi paralok hakane kapor ya ki lightly ki jingkia ki bajia hangane hapo ri India tang lightly ki don sibon ki jingkia ki ba snow ya hab la nek balong persya ya ka resistance syar jong kari India handanya ya so tang lightly lightly ki jelagi badang kia shua ka Christmas kata kalong ka jingkia ka banangkong ka de jingkia ka balaja Nalbari district jong ka jela Assam kana ka jingkia ka hajan jela jongi ya po Assam hajan jela jongi perkana ka jingkia ka long ba kaladon ka jing pen Christmas ka wei ka jaka ban rakhe Christmas kila pen kre pen krum na kalian ki pa Kristan kila pen kre pen krum dia rakhe ya ka Christmas jong Christmas daya ka jaka jong nyoro jong ka jaka ka jong ki ka jaka ka baki lapen kre ban rakhe ya ka Christmas Andrei adon kina ki kenhon shit niam ki nagaseng bajrang dal kila lek ban penjot pen pra ban pendo ban rat ban pendo pon jaga ta kajong pengkrak kajong ki amar kimut ban mane berkimut ban pediang purom ya kata kasngi ya kapa ngiraki kum kajing kha ya Yesus Kristus ubare nong pen imu jongi pejong kajai pen reuhi satlak kapersai kilai ban penjot ban pra hadin bagi lala ban penjot ban pra kida ya hela kida ya kerhu kida ya hela hangata kumya kita ginten jai Sri Ram kalau ngai ai mususi bang yo i ba kum gina kijia hakari kajongi idon hapo kari India idon hapo kari kabalai loy kari kaba ai loy bangin mane lai loy jangan kono kaniam nakata kadau yam dai ban pentut haba mano gi mon ban lai loy klam nakta ya kajing ya yanu ki kin ya mane lai loy la kajong kajing snowbit la kajong kajing snowmon kariti sensiar jong kari India kariti sensiar jong kari kajongi ka ai lai loy kumta penban gene ki member ki khot jong kata kaseng bajrang dal kila lai ban penjot pen pra kata kajing pen krek ban rakhi Christmas kalong ka bah na kalian jongi Kristen ngimla setia ban pediang ngimla pese ban pediang idai ki Kristen ngidon ka jela ka makambon ngi Kristen
ban masang sarong ba ong ban ong ba idai ki ba e ja ka jing suk ngim ju pen thut habakin Hindu ki la puja ngene po jela ki le blai ki wa ki jongi ngim ju pen thut ki ya ja ki surok ki ya hela ki ya mane kat kum ka jing suk bit ke jongki ban mane ya ublei u jongki man pendet burum ya ublei u jongki ngim ju pen thut ban in penai ru ya kane ga ai ka jing long ka jongi namang idai ki breu ki ba e ya ka jing suk handai ka ai ka banga kwa ban ong pat kane ka long ba kine ki Hindu lagi ki badon ha ka wei pat kaniam lagi dai ki Hindu ki Muslim lan kino kiniam ki badon ha kaniam Sikh lan ki badon ha ka Jainism ki badon kiniam Buddhist kino ki badon ha kaniam pas ngau pha ban burom ru yangi ngim ju pentut ya phia ba phila kemen tamasa la phila tamasa ya halor ki tamasa ba pharo phajong kiniam jong phi ngim ju pentut haba phi burom ya kano ka ngim ju pentut na kata kadau phidai ru ban burom yangi Kristen takaba penom pentut haba ngi le yaki naki ding penon burom yaki sni krau ba pher jong kabalang ada jong kaniam Kristen salensar kajing cia kabala cia ru matai hapo Delhi hakaba nakaliang ki reu ngai Kristen kila mi sha surok kila ya le kemen Christmas handrai kidon pat ki breu yakineru ki balik be hana ba phimla ban la ekini ki kam hasurok aja kapat ba la ekini hapo yeng hapo sem jong phi kalong ka ai ka bam la ban priang ba kum kini ki ai cia hapo kari ka jongi hapo ri India kalong ka ai ka bam la ban priang na kata kadau ni kermen bana kalian ka sorkar kan jimkia na kalian ki bor peliat ki badai pe ya ka sancar ka kadar kan jimkia ba kum kini ki breu ki ba pentut ana ki ba keta mat yong ya ka jingla kemen na ka jingla pendon burom ya kano ka sikrau na kata ka jingla pendon burom ya kano ka sni ka ba kum ki kano kaniam ka le kum kini ki breu ki ba pentut ki la ki ba perwit dai ban pensitom la dai ban kem khnang ba kitu ki ba thmu ban le na ngene syakmat kin om nut shu bale bat khnang ba kata ka jing ya im ka jing ya e ka jing im ka jing ya suk bat ka jing ya burom ka ba mar keliang lala ngidai na kanu kaniam hapo kari India kadai ban don bat kadai ban yai na ru nakapor na kisnem na ki pausnem syaki pausnem te ka jing cia ka balai pa kalong kadai ka jing cia ka balai cia hang tai hapo Odisha hatai Odisha la don uwei ukna ubade kene kitiar Christmas harus sulak syong ude ene kitiar Christmas handrai ki don bat kene ki sitniam kene ki breu ki ba ong wade ya palum no kitu ki mar ki mata ki jong hana ba omla bande ya kita kitiar Christmas ude ukna ubai duk ba yimtip ude Kristen ula bandai na kano kaniam handai ude namar ukamai ja kapo namba kita kitiar ki jong kadai ka lat kamai ya pun ban kini ki taki siniam kita ki breu kilabe ya kilap halum ya kita ki mar ki mata na ka jaka ba ude hana ba omla bende ya kita Christmas sana kalau ka ai ka bangim la ban pediang ba kum kini ai jingcia kicia hapo kari ka jongi kum kini ai jingcia kicia hapo kari jongi ban ikermen bana kalian ka sorkar jelalan ka sorkar ke pedeng kadai ban simkia kini ai klang ba kum kini ai ginum cia nama ladangi ai lat kum kini kijing cia la ban mi sa uwe na ka wei ka kan hunyam ba ong ba omlong ba pin la kum ta omlong ba pin la kum ta mi sa uwe na ka wei ka kan hunyam ong ba omlong ban la kum ta kan yam kam la ban la kum ta kan yam kam la ban la kum ta bat ada nabaro kimi kum kini kijing cia nabaro kimi kini ki ai nabaro kini kimi kum kini ki ai asadon ka jingya shoot ka jingya kajing ya shoot na kijing ya dapat kanu kikam ki ba la ban mi sa kajing ya kulumaro nakata daw chua ba kinai ki kinjia ka sorkar ka ban simkia ban ailat yakin ki siniam Hindu bakin la try kle dan bakin yo la kala ka jong kamon rai ban kem yaki kanang ba kito ki bat mu ban la nang sa kin nut syu ban la kum kinai ki jam ki ba na kalian ka im lang salang kum bonong sosno jaga India ka ba nim la satiaban priang ba ka bang hidap ngadap penram jur hiru bakum kinai ki cincia kicia hapo kari kajongi
Ito paralog na kaliang kajunga ngam don ay iban ayapin ray sa chisen biang ay kublay Christmas pasuk yapi baro iway pa iway. Tetalah do video chambiang hakaway pat ka video ay kublay pi baro kublay shibon.